Ban pynkhlaiñ ïa ka jingtrei jong ka DREAM Mission ban rat dyngkhong ïa ka jingjlei u drok ha ka jylla, u Mission Director Bah Francis Kharshiing ha ka 13 tarik Lber u la lum ïa ki rangbah shnong na ki shnong kiba don ha kylleng ka nongbah Shillong ban ai jingmut sha ki nongsynshar shnong ban teh lakam bad ban ïatreilang na ka bynta ka jingbha ha ka imlang sahlang. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah Francis u la ong, ki bor shnong ki dei ki atiar kiba khlaiñ ban wanrah ïa ka jingbha ha ka imlang sahlang. U la ong ka jingïaphylliew jingmut ka long ban kyntu bad ban ai jingmut sha ki shnong ban ym ñiew ïa ki khynnah kiba la ngop ha u drok, ban tur sha ki jaka ai counselling bad ruh ban pynkhlaiñ ïa ki sport activities khnang ba ki khynnah kin ïoh ka lad ban ïalehkai bad ban lait na ka jingngop ha u drok. U Bah Vivek Syiem, SP East Khasi Hills u la ong, ki shnong ki lah ban peit ngor bha ïa ki khynnah jong ka shnong, khamtam kito kiba la pep skul shiteng por, kiba shong thad lad ha ki lynti shnong bad ha ki dong, ban hikai ïa ki ha ka lynti kaba dei. Ki shnong ki donkam ruh ban pynkhlaiñ ïa ki VDP. Ki rangbah shnong kiba la wan shim bynta ki la pynpaw ha kane ka kynti ka don ka jingkyrmen ba ki bor shnong kin lah ban rat dyngkhong ïa ka jingjlei u drok bad kane ka dei ka kamram ba kongsan ki rangbah shnong. U Rangbah Shnong ka Laitumkhrah Bah Shemborlang Nongkynrih u la ong, ka bynta ki rangbah shnong ka long haba ki ïoh jingtip ïa ka jingdon ki khynnah ba pyndonkam drok, kaba ha khmat ki dei ban phylliew jingmut bad ki bor pulit. Bynta jong ka shnong kaba pynïa mih ban teh lakam ïa ki khynnah, ïalam lynti kine ki khynnah kiba lehse kiba la drop out ne kiba bym nud ei ka por. Kawei ka bynta ruh jong ka shnong ka long ba mynta kumba ong sa ba la don ka specialized ANTF, state ANTF. Mynta ki dang don hi ka district ANTF. Ka state ANTF ka kham peit ïa ki case kiba kham, ki commercial quantity ne ki case kiba kham heh. Ngi na ka district ba ngi dang peit hi ki case kiba rit. Bad na kiba rit, na ki case kiba rit ngi lah ban poi sha kiba heh. Bad ngi donkam ïa ka shnong, namar phi ki case ba kin skhem, ba kin khlaiñ, ba kin poi sha ka jingjop ha court hi, ki shong halor u sakhi. Uta u sakhi da u poi sha court hadien shi snem ar snem da la ïaid ka trial, da um lah ban batai kaei kaba jia hangto, bad ka case ka la fail. Hooid, bun ki rangbah shnong, ki nongïalam shnong mynta ki la sngewthuh bad ha kito ki jaka ki la jur, ki la tip kaei ba dei ban peit, kaei ba dei ban pynleit jingmut bha ha ka por, kato kan sa poi ha ka trial. Kiba lah ban batai bniah bniah. Ym ban shu ïeng hangto, ban shu don lang hangto, kam don jingmut. Bas lashai ka la sdang ka trial bniah, ym lah ban batai. Te ka case ka synjor noh. Ka don ki shnong bniah ki bym kwah ban wan shakhmat ban long witness, bun ki briew ki ong ba em, kim kwah ban don ei ban court ei, ban kwah ban don bynta ba police case ei. Kane ka jingïaleh kane ka jingmajot bha haduh katta katta. Hooid, bun ki ong, hooid, ngi ïaleh lashai ïa drugs, bun ki ïaid campaign, ki leit rally, ki don jingïalam kane. Hynrei katto katno ngut ki briew kiban ong, hooid, da lei lei wat ngin leit sha court, da leit sa shiphew sien sha court ruh ngin ïaleh. Bun ki ngut ki nam ki ong ba em, ngim kwah ban leit, ngim kwah ban long sakhi, balei ba la khot sha court shisien khlem long, leit biang sa shisien khlem long. Leit tang ar sien, lai sien ruh la ïa noh. Next time ha ka por ban la kem biang la ïoh ruh drugs ki kwah ban wan sakhi. Pyrkhat ïa ngi seh, man ka sngi ngi hap leit court jan man ka sngi. Te ki phew tylli ki case. Ngi hap ap mynta, ngi hap biang ki case records jong ngi, ngi hap ap na kata patrol lei kane katai, ka bun tylli ki kam. Phi ruh phi don kata ka bynta. But nga kumba ong ka, you need two hands to clap. Te ki don ki shnong kiba la sngewthuh ba don lei ei hi. Hynrei kum jong Bah Ardien ki la don lei lei, ki la sngewthuh ka shnong te la ktah, la ktah ïa ki khynnah kiba dang heh dang san ei. Te donkam ïa phi ba phin ïa wan shakhmat kumta sakhi, phin ïa peit bha ki procedures, kaei ki procedures ki leh. Naduh ka seizure, shaduh ka preliminary test, naduh ka measurement ka jingthew. Te hadien phi la sngewthuh ïa kata, shisien ba phi la sngewthuh ïa ka procedure, phi lah ban batai. Ki don ki rangbah shnong phi la tip lypa procedure. Ngi isynei ïa ki. Kata dei kawei, bad ngi kren ruh ba phi ka shnong hi ka hok ngi leh ban ïa ki. Namar kane ka jingdih mih ka dei kaba, ka dei ka kynja jingpang kaba ngim lah ban tip nangno ka wan, kumno ka rung, kumno ka mih, ngim lah ban sngewthuh. Ka lah ban dei ruh, ka lah ban jia ha kano kano ka por, ka lah ban dei ruh, na ka ïing la jong ruh. Te lada ngi kum ki nongshong shnong, ngi nongshong shnong, lada ngi ibeiñ ïa ki, lehse lashai hadien habud ka jia pat ha ka ïing ka jong ki kumno ngin leh. Te kum kita ki kaei ngi ai jingmut ba ngim dei ban kheiñ poh ïa ki lane ba ngin look down ïa ki, hynrei ngi dei ban ai mynsiem ïa ki, ba ngin ïa dei ban leh shitom ban pyllait ïa ki pat na kane ka jingdih kaba sniew. Bad kaei kaba ngi ai jingmut ka long ba ngi hap ban concentrate pat ïa kine ki khynnah kiba dang khie, kiba pat mlien, kiba pat mlien ban dih ïa ki drugs ban pyllait ki. Da kino kino ki activities ban capture ïa ka por ka jong ki, ka por kaba ki la, ka hadien ba ki la wan skul, ban ai noh ka por ka kynja game, ka jingleh kam, ka shnong ka thaw ka jong ki, kan pynlong ïa ki ba kin lait na kine ki jingdih kaba sniew. Te hato phi i ba ka jingpynlong ïa kane ka jingïalang ei trai kan don kata ka impact ei na bynta kine ki khynnah dang la ngop lane kumba katai kum don kita ki dang khie? Em, ngi lah ban leh ei lada kum ki nongïalam shnong, kum ki nongkitkam lyngba ki shnong lyngba, ngi lah ban leh ei kata, ka dei kaba pynsang ngi ka long tang ka jingïalang jong baroh ki nongshong shnong ryngkat bad ki nongpynïaid shnong. Lada ngi lah ban ïatreilang, te kata ngi lah ban jop. Bah Kip Kuparlang Kharshiing, Rangbah Shnong jong Mawlai Nongpdeng. Te phi lah ban batai khyndiat kaei kata ka jingmyntoi kaba phi ïoh na kane ka jingïalang mynta ka sngi ba ïadei bad drugs? Da baroh shi katto la bun bha ki jingïalang ba ïadei bad drugs. Hapdeng ha kane ka kynti te ba la form ïa kane, la wan director, la don na ki, mat ka don, ki don ka ïu ka, kata ka hope ïa ngi ka ban lah ban teh lakam ïa kane ka jingwan kyrthep drugs. Te haba ïadei bad kane ka meeting mynta, bun kiba ngi la ïakren, la ïakren ba ngim dei ban ñiewbeiñ ïa ki, ïa ki user, kiba pyndonkam drugs. Ngi kum ka shnong ngi dei ban pdiang ïa ki, ngi dei ban aïu, namar kato ka dei ka jingpang. Bad ngi dei ban pynsngewthuh lang ïa ki para nongshong shnong ba kim dei ban ñiewbeiñ iwei iwei. Khamtam ïa ki kiba la ngop. Bad kawei ki ong ban lait ka saphriang. Ha ka meeting mynta ngi kren ban lait ka saphriang. Ngi dei ban involve. Ngi ruh na ka shnong jong ngi ïa ka indoor stadium jong ngi ngi open, ngi plie beit. Namar ba ngi la mad ha ka por ba kam don ka madan, ki bun ma ki khynnah ki la ngop. Te na kata ka daw ïa ka shnong jong ngi, ngi ka madan ngim ju khang. Khnang ba kin ïoh beit ne lehkai ki khynnah ba kin lait na u drugs. Te mynta ruh ka meeting ba mynta ruh ki ong ba in involve ïa ki khynnah, kitu ba pat ngat ïa activities bapher pher, ki jinglehkai ki, kata kaba sngewtynnat eh. Namar ngi, nga ruh nga dei uwei ba ïalehkai. Te lyngba ka jinglehkai nga bun ki paralok mo kiba la ngop kitu kitu kitu. Hynrei nga ngam sngewtynnat ka lehkai, nga lait na kine kine. Tang kata ka nga kwah ba baroh ki la ki involve ha katu, ha kano kano jinglehkai, la ka dei ka football, la ka dei ka cricket, la ka dei ka ine, ki khynnah ki lait na kino kino jingsniew. Hato ka shnong ngi, ngi man ka por ngi shu pynlong ka awareness program, ngi khot kylleng kylleng. Ngi teng teng ka shnong ngi la khot, ngi khot ïa ki khynnah kitu ba la ngop. Ngi aïu, batai ïa ki ba kin ym aïu. Ngi ai ki awareness, ngi ai ki, ka long counseling. Counseling ngi counsel ïa ki ba peit, ngi dei ba sniew, te pyrshang ban ïoh. Ngi pyrshang ki don ki briew ba la, kiba kitu ba dang shu malu mala lei, ngi pyrshang ban pyn aïu kam. Ban pyn aïu kam ïa ki teng teng kiba la ngi pynïakren ngi aïu. Ka long ba naduh ba nga la join kane ka ïu te nga sngew ba kongsan ka dei ba ngi dei ban ïa kynduh ban engage bad baroh ki communities te ba leh la ki dei ki khynnah skul, la ki dei ki nonghikai, la ki dei ki pulit, la ki dei ki shnong ki thaw, la ki dei ki samla ne ki longkmie, ngi dei ban ïa connect bad ki. Khlem ïatreilang kane ka kam te ngim lah. Te nga la ïa don ki jingïalang bad bun ki seng, hynrei kane ka dei first time ba nga ïoh ban ïa shong sani bad ki rangbah shnong, ba ki bor shnong ki dei kiwei ki aktiar jong ka imlang sahlang jong ngi ba lah ban wanlam ïa kano ba bun ka jingbha ha ka shnong ka thaw. Te nga khot ïa kane ka jingïalang ka jingmut jong nga ba long ba ngin lah ban ïatrei ban kyrpad na ki ba ngin ïatrei lang bad ngi na ka liang ka imlang sahlang ban ïateh lakam ïa une ka issue jong u drugs. Te kaei ka result ba kaba mih na kane ka jingïalang, kane ta ka jingmut jingmut? Nga sngew ba ka la, kaba long successful bha, ka long kaba seisoh bha, khamtam eh na ka liang jong ka, ma ngi kwah ban ïakren ïa ka problem jong kane ka jingibeiñ, ka stigma ki ong, ma ngi dei ban pynlah ban pynduh ïa kata ka, bad kawei na ka liang ka counselling, ba ngi lah ban ai counselling ïa ki shnong ki thaw, kawei ba ngi lah ban pynkham khlaiñ ki sporting activities, ki kynja activities ha ki shnong ki thaw, ba ka lah ban wan ka jingbha ha ki, ban long ban engage ïa ki khynnah jong ngi. Ba ngi i ruh ba na ka Kane ka jingjyllei jong u drugs ka dang ïaid hi, ka dei ka ïa nga dang shu join mynta ka long 3 bnai. Ngi don ka strategy, ka sorkar ka don ka strategy kumno ban ïaid, ngin ïaid shakhmat hi. Hynrei nga ki bun ki hap ïaid na ka liang police ruh na ka reduction, kawei ka na ka liang ka awareness, kawei na ka rehabilitation, ka bun aspect ïa kane ka kam ba dei ban leh, kam lah ban shu leh na tang shi lynti. Ki hap leh na bun lynti ban prong ïa kane ka problem. Te nga ong ïa phi mynta te ka dang ïaid, kata ka ïa kaba la don kata ka jingkyrni jong u drugs. Hynrei nga shu ong hangne ba lehse hapoh 2 snem eh te ngin sa ïohi ïa u soh jong kine ki jingïalang, kine ki jingtrei jong ka push jong ka government, ka sorkar. Te ha kane ka jingïalang ba la long.